Ka jingwan poi jong ki jingpang bakhala laga de hakibriu neha kimrat kanang yaiwan kat banang mi kisngi. Hadin ka jingduna jong ka jingpur ka jingpang jong kisniang hakane ka porpat ka jingpang jong ki masi shodo ki bawan ra na kiwe ki caka ka balatip kum ka limpi skin disease ka jurbha. Menta ka janmit hadin baki nong thit masi shodo ki wan ra ya ki masi ban shodo bat kat ba kidang elat ya ki masi ban bamplang ha ka we ka lau bnyap ka badon ha senda jong surok ba national highway ka badang hap hapo ka shnong ar phomer kid khot jong ka seng HNYF northern region ki badon ha ka te ki jaka ki layo i bat lap ba ka we na pedeng jong ki te ki masi ka don ka jingmong bat ki dak jingpang ha ka sni do jong ka ne ka masi kine ki khot jong ka seng HNYF kila suba ba yo ka ne ka masi ka don ya ka ne ka jingpang limpi skin disease nakaliang kid khot jong ka ne ka seng ki pen pau ya ka jing sokhya halor ka jinglong jingman jong ki masi shodo ki bajuan ra na ki we ki jaka claim da lech phates la ne examine shwa sya katanat veterinary habayo opanya kren bat usamla don rekshar ubade assistant general secretary ka seng na northern region ula ong bakala de ka por ban husiar bat ban long lupa ki bayada ilade ya baro ki ki bawan ra nabar kentup ya ki marba mardi ki tiar kitar bat ki we hadin bala ya pej bat persang banwat benya kaseng kala IT ya kene ka masi syakatanat veterinary ka badan ha umling Haribo district ano ka por naka ilang kaseng pamuling armor sakil klayo banbat yung masi ba isuba botol badan jingpang lampi skin disease terkenang don kajing sokta masim bat ni so si abang i bukum kine ki masih ki ba isuba ba don jingpang kadang dak kajing so hang kadang kajing sokta masim bar hang ne ko pamuling kita gawe ke sentar ba ka ba caka kodok berkayong ki sentar nakilang do tempat nadu ki lailat haduk berni bat haduk tengah haduk undap jadi kena kesentar ke bagi oddo reng perem jur ya uno oddo belayu umut ben oddo ya kum une masi ubah subah kum kenyang jingpang dan yang kedua madaru ba ya ka battery department ba kenlet ong ya kena oddo baro shwa bikin oddo kidai benle ektes ke bapaka kidai benle ekta kajung nonguna ba janai nang penong ta kena kejingpang hang nei haga temre boy jongi kamtam kumuli dalam jong hikmat ladaki ot yote masih ketno ke jingpang kan sa jur kan sa mi ke jingpang ke basar kai habre bekini ki kenyang jingpang ki bamta te ketno penrem jur berkunjuk ya ne masih ngeliyo penbat mana ngila IT no aga veterinary department bakan le ek berkam berki police department kila dolar kat bangi kila senrang lah bangi ngila IT no iki bak ngiken tu ke veterinary department bakan lek ploy marmar habide berteku masih ubah ngeliyo penbat utakasnya